batib yu beriu batib belai ngi em kari tibiru tiblai lapan hak pensani kata ba ngin dei ban em kalentik ba hok ba khuit ke jinglong gunung yalam ha ka sensar khadar lani ki kam ki bang ya ban sensar pa ba kum gunung yalam u batib beriu tiblai bat ngasno ka badan kam kini ki por ki ba menta ka dei tang gunung yalam batib beriu tiblai ndri gunung yalam bodi ban shifting yu blai bun kaswa bun kren kaswa bun le kanu unda wat yu blai hatu kani kalong ka badai te pidon I ban kren halal kata ka bening kong ka ba nong yalam mu di bandan ka de kani first and foremost ka de ka vision pi wada ka tin ka jong blai apa ka kita proverb ka kren spang ka vision ka ba kiong a city without a vision ani without vision the people perish where there is no vision the people perish ka tin kasi kiong ka jing yo I ngai haba umdan ka jing yo I ngai kari ka jot bat kari kamlar thau la ne kampoi se de andang ila don ka vision kala pandai ka short term vision la ne ka long term vision ma kata ka jing I ngai ka balik se ikermen ban yo haka sisnam ne le se ka de ka vision ka bakam yar ka mot bangin yo ban accomplish ne ke bangin yo khai ki suppose na mat kum ta ter de ka bening kong I ka bangin don kam ka de ka vision de ladang I don ne ka vision de ta andang I don ne ka vision bangin sadan ne ka purpose la ne kata ka jing temu kalau dia ngidon ke vision, ngidon ke thong, ngidon ke jeng I ngai, ngidon ke jeng temu, dia andang I alam, yo pai ba, la kalong haki seng halang, la kalong haki sports club, la kilong haki nugi bentar ki bangi ni alam la kilong kabalang. La dia ngidon ke vision am, dia ngidon ni kata ka goal la ni ka thong ka bangi ni dewan, ban yo kan ban yo kai. Ka baar kalong ka jeng trestom la ni ka hard work. Mar andang ila don ka vision, nginom la ban song klik ti minum lah bansu lekai le bane kran kai hande dengi la don ka vision ngi don ru ka plan bat ni trace tom ru khnang bangin yo khai yo tau so jok ta ka jing yo I jingai te hard work ka de ka benta ka baar la ni ka jing long ka baar ba kumunong yo lam de bandan bat ka balai ka de ka integrity fi ka ni se ka de ka we ka ba ni kum ki kun samla am ni de ban su thu ba bangi jet yo nong yalam integrity yang ne ka dan arjaj ka we ka banga I don ka me ka de ka financial integrity ma financial integrity bat kawai kadai ka moral integrity habang ikran ya ka financial integrity ni ikran spang ka jinglong hok la ni ka jinglong khoj ha ka pisa pilai kaya la kalong ha kando ka benta am la dangi don ya ka financial integrity ngin yo ya ka jing sanya ni ki brio ni yo ya ka jing iet ni ki brio ndrenga I bon ni na kinong yalam la ni kita so called leaders ni ki self style leader ma ki ba kamel de badi kinong yalam am ki feel la ka benta nomor balai ki compromise no ki apen no bat ka pisah pi de kani ka de ki ka bangi ngim la ban poi se ka thong namar andangi ngila jam se khmat ka bangi yo ban yalam ni compromise no andala sya thiet ani ki apen no bat ka pisah ke de kum ki no yalam hi ngi di bandon ne ka financial integrity la ni ka jinglong kho jing suba la ni ka jinglong bet no akal yang pisah pilai Matba ar na ke integrity kalong ka moral integrity ke kambut ka personality jong brio kumno uyat uyeng im te brio te blay na am contribute kumno ke imlang sa lang nata ka ka jingno senyang jong u sa ka balang ka jingno senyang jong u sa ka digi kon samla patunta ter dela dengi im ka jinglang khoj la dengi im ka jinglang ka babet ka jinglang ka te brio te blay yang tangin syam ka moral integrity ban nganget begini arteli financial but moral integrity kide ki ba konstan ba nong yalam ude bandan ready shifting you play nong yalam shifting you play ready ta ba pi habede betawi ka jingkli ba pikli ma buat nong yalam ba shifting you play de kuma pite bro mentangi dan na pedeng ni ka jingya kon election jong ki political party ki ba fair ta de kabai sir kabai thamula lan ni kabai danda ting kalong ba ka jingkran hakiran san ki ba fair kala along madai mata pelat kala along plumar pelat namar kuman so ainuk sano menta makidan kinong nikmat ki ba kamba kila ban thiet wa dia ka sida benai gini kalong kai ka ba nyimla ban pediang kan de ala dengi phais ka bible ram dot ni ba ko mutaw nong yalam swa bat na puli ka kitab udanya lenong ka basaw kunsyam ya usim Nebukadnezar uba la tei ka Babylon uba la kraw hado kata-kata ndrei namar ba ulas ngo sarang ulas ngo meng
ulah ngokraw hadu kata-kata de ublay upun stomi dah kaba kat uskim sim Nebuchadnezzar ma uhapan bam plang kum masih dap aktin pareng kiong Nebuchadnezzar has to eat grass like an ox bekum gini masih di Nebuchadnezzar uhapan bam plang tat onda ulak kelabamut unsa yopat ya kata keburom ke ba ulak du no di kani kawai kalong ba kum ki breu ki ba im ha ka jela dan kari kasih janji ka ba i ke jongi ki ba kami le de ba ki Kristan ma dia shop ngin kran ni ki ngi di banda thau ngi di banda wa ngi banda kran bi than de long kalong ke ba isaj met ese bangin khamtam e ban pendan kam bakla ma ya ka ka ba play kai la ni ka tin ka jong play nei kum kinong yalam ni ha ban long kum kinong yalam ki ba te breu tu play ki ba snoret ki ba ting burom yu play bat ki beyai ne ha ka dong rim jong ko hok bat ka jing shisha tinga ngej balada ngi dan yakini ki jinglong la ni qualities ni characteristic am ngin yo isha yo tonong yalam bala man yalam kari bat ka jat ban breu boleh sibon ngin ya lek na sha modum dumbat bye bye bye